Hadien ba ki ñiut ki balang da ki bnai ha Lum Mawsiang Jowai na ka daw bym ïoh jaka bret shuh ka Jowai Municipal Board, hynne ka step la sdang ban pynkhuid ïa ki ñiut balang ha Lum Mawsiang marpyrshah ka ophis treikam u DC ka West Jaintia Hills, ha Lad Thomas Jones Synod College Jowai, kumjuh ruh ha ka ïew jong ka District Council. Katba ki ba saphriang sha surok kumjuh ki balang ha lynti ïaid kjat hajan ka skul HK Singh ki dang neh kumjuh. Ïa kine ki ñiut la thep hapoh trok da ka puh shilum, hynrei ym pat tip pat shaei ban leit bret namar wat u riew shimet ba la mih shakhmat ban soi soskular da kaba ailad ïa ka Jowai Municipal Board ban leit bret ha ka thliew dewïong jong u ba don ha Moolamylliang, East Jaintia Hills, la mih noh ka jingpyrshah na ki paidbah ka Hima Sutnga Youth Federation Elaka Sutnga. Kumta hynne ka sngi hadien ba ki la ïoh jingtip ba ïa ki ñiut na Jowai la pynkhuid, ki paidbah ka Hima Sutnga Youth Federation Elaka Sutnga ki la mih ban ap ha surok Sukilo ba lada poi ki trok kit ñiut kin pynphai khlem da ailad. Hynne ka sngi baroh shi sngi ki trok ki la shu ïeng sah ha Jowai, bad tad haduh ban da ïoh thoh ïa kane ka khubor ruh ki dang don hi ha ki jaka ba ki ïeng ha Lad Thomas Jones College bad ha Lad Thymme kaba dei ka ïew jong ka JHADC. Kum ban shu pynkynmaw, hynnin ka sngi Thohdieng dei ruh ka jingai por ba khatduh ka ïing bishar High Court Meghalaya ïa ka sorkar ba kan pynkhuid ïa ki ñiut na Jowai hadien ka jingujor PIL ka Synjuk Waheh Shnong Jowai. Wa hapyrdi jong bun kam wa khaw jngar leh chitom wan hani, te kam katte te u dong i te pyrkhat dei wi. Mo. Te kat ko em ko ka rai leh te ïoh pyntip. Mo. To, khublei to. Mo. Kiah dok dem ini, to pyrkhat dang em hi bor halor ha jong phi. In ïa shong pyrkhat jong phi kamnu ïa leh. Sñiaw clear phi, sñiaw che phi to ka jingkwah jong i. Lada wanrah phi da kita ki plan estimate ko man scientific, i pdiang ba ïa ka. To dam ma temporary san kate, ym ju man da leh. Nga klam ïong hai te na te, nga ong ke. Tos te i ke sar poi ke thep, ke chi yam ni dang pai ha yaw sing dap ke yaw. Te muri i yan daw thoh thaw sorkar ïu chna nga dang ke plan. Ka ïu set ko set, ïu thang ko thang. Ka tu de, ri thang, dem de, ïu plastic samen, ïu thep samen, ïu thang ko samen. Te mynta ka sngi te wan ko ha i hini ding met, de si yaw, te man ko tu yaw, yaw ran pai bah tu kan ni. I ko he nyok sa lem ni, da lem ni ni la, da man ko gam gam ni re ya khaji khaji di hap ni. Dem no mo patar ke nang jep ke ju sa chna sa than i cha da do no kam ti plastic ti ki phaw snem put ko. Hajar snem put ko. Ïa ka jep na daw put. Tang plastik ka daw rak la er leng leng u nga wa sini i daw dik daw bam ni um sini. Haduh haduh ïa um sini ti le. Le ni u dik um. Waroh ta u hap. Te ka tik ngai te u klam phi ïa klam hajar samen. Te samen ha klam lang. Ka khajak deng man hawa u heh chnong da phone u DC. Da ong clearly wa toh nga u ïa. Man mut u DC mut toh u le toh sñiawthuh u toh wa ka chnong Khliehtyrshi pdiang ka. Tang katte le phi dang wan phi chini. Hi kate, hi kate ham klam ni ka jong kate da dep. Te la da dep le. Ho kam ni. Ka la da klam ni. La klam ni ti put de gor i ne ba i daw la lia wan. Ap kam ni. Ap kam ni. Ap kam ni. Te la dep i daw klam ni ka man. Klam. Daw ni ham ya kene i klam. I klam. Man nga sñiaw tu ko bi ni. E ban dep chwa, e ban dep chwa. Se ta yang me me, kam nu bedep bedep na. Yang chwa, yang chwa. Klam, klam. Man mut kini hi man ka hini pynjur ko ka dak ka chin wa toh wa u ïoh heh chnong u DC la pynburom. Tangte ha jingskit ha wa da ïoh jingtip ïa u la heh chnong wa toh pdiang kane. Ntoh di phai. Te mut nga ong kani toh ka jingïoh beiñ ïa i ki nongshong shnong Khliehtyrshi. Nga leh sñiawthuh ïa to i kam te, kata da nga sñiaw 100, 100 to i kam. Te man ïoh pynkut i ka dei wa ong u sar ne. Kata ka tentu ko ïa klam i da dep ine, da ong da phone sha DC da ong ïa u mih la chakma na. Pynkut noh i ka dei tu wa ong u sar kata ha site, te wa da buh u sar ka jingkyrpad, te ne ini da dep jubab. Da dep jubab. Lada ka scientific base, i da pynïoh ka sorkar da ka dak ka chin, i cha i tang wa da ka te na ai, da batai ïa kata ka berom aw, da batai ïa kata waroh jait. Ka traditional practice yong i, da batai lut. To. U dang hana, u dang hana batai ka. Kat wa kam te da man, ne ka liang ka yong phi, halor kata ka wa da pan kyrpad phi ne, ne ma, i dang ïai ban i chem man na, ta nga ong nga sñiaw ka tu man, to pyrkhat an phi sa man, ka ïoh ong an phi halor kani ïoh kut noh ka. Nai ba, la ïa ka li ma ïa ka li ba i ka, da ïam kut de ka i, nai ba, i kata da sñiawthuh phi, man kata ïa klam i le, i klam i dei wom cha ba i. Dei wom cha ba u noh. I la da ïa klam da tu, klam da tu, klam tu la sñiawthuh phi dei wom cha ba u noh. Te ka ro kam te da man da sñiawthuh phi man ma ïa klam ka ïa klam le i klam ba i dei wom cha u noh te. Man ka tu sa as nang liang yong phi ni ong phi dei yong. Ka jak ka ma krik te sa sin.